Kat kum ki khubor bangalayos ngo ba ki Tourist Taxis Association kilaap ya karay hakajing yalang kasorkar mentakas ng ublay. Bat kadai kita kabarpanlong yang ba ngan lait ban up ban jos ngo ya kita kiting ray kasorkar mentan janmet. Namar ba kani kajing ajong ki tourist taxi kadai kaba lakta ya pun ba akisamla ki jongi kiba kasorkar kalapen shulur ban ai ki kam ki jam lingba ka tourism henry kadai tang kalat kamai ya kita ki weipat ki jelah tikane kadai ka board jong kasorkar asam bat kane kadai ka balapen I ba ya kasorkar meghalaya jongi dang kontrol kasorkar asam babaro akini ki jingkentiu ya kini ki kampenroi hagadela jongi kidei baro ki kamba jong kasorkar asam ha kaba kalawan ra ya ki karkhana simen sejantia ha kaba kalawan ra ya ki bos kiba kitu ki bos kiba dan sekitan nong kendong kiba lek man laki jaka ki tourist spot keleng baro kitu kidei ha kabor ka asam bat nang tapan kata kaba ngalalet mentan janmiet kerpang bangan let bangan ayah karai ke jonga namar ba ngalalet hang takum kalong kemi kabara don kajingkit khli nak benta kita kisamla ngalalet kum kariu shimet ngalalet tang kum kata kariu madan dah kamen sem kabak kia nak benta jongki ngam shim let paralok ngam shim let aware no ngalet bangan ayah karai ke jonga henry ondang lapoi hangta kim shim la itu wat yang ngaru kim shim wat ya la kita kilong kemi kibawan ban ajing kesian ki keren betang la kaman la jong kita ki driver tourist kim shim keli kim shim pertiu ba hatu phi wan na kanu kalyang ne hatu ngisngu tenat na me kata kajing wan jong phiru kim itu kim dan bakalim dan bakaren bat kata kadai ka ba ngim dei ban kwa borom nga shumi na kabanta ki ba bon bah kita kisam lapat ki ba ngaju ai kam ai jam yaki menchua ha por ba ngaju shong kita ki tourist taxi man lau benai ha kini ki shipau khatsan snem balalek bat kadai kata ka ba ngaju so ya kita ki driver ki ba ju shakri yanga bat ngadon gajing kit khli ki ba kidon ki ba ong ba menchua ngaladon ka kali menta pat ngala kelat driver biang nomor ba melapen mi myo passenger myo kamai tang arsian laisien chitayo bat ba ni lahap bandit train no daki kam misteri ni lahap bandit train no daka kam kat kabayo dei kata kaba penlong yang ba ngaki win tang haladia ngak kam mensim jonga kayak sad nak menta jongki ngalet daka jing saudiau ngak kali jing mut na ita iwei kong nga suong ki yarai kum no yong em nging su dei tang ki sopata te ngi su ya sangap be ya kata karai jongki tang kum tahi nga su persang no bangan no namar ba kata kadei ke basep sab yang ngi kita kilong kemi lada kita ki Tourist Drivers Association kim dan kam ya kajing kersian jong ni kita kilong kemi ya dan rai kadi ka kamram jong apat bangan perkhat ya ki babun nganum perkhat ya kata kajing kwa burum ngakwa ba ngan pensyai bangan lek hangta bangak kwa ban ai ya karai ka jong ngam kwa bangan sengap ya kata karai ka jong ki na takadaw ngalap hat no bat ngatang shu osngo hi baki ong bai ba kendang panpor shipau sengi kata kadai ka bangalatip lupa bakita kidiki kampen biet kumbala penbiet kat ya iba arden kan kat ya iba arden ru dang penbiet kata ka reservation policy bandang thung kata ka expert committee kum kita kiding jawab ki bangalatip tin rai meneng alek dang taka mensim ke ba satar
bangan ai ya karai ka jonga ba lada kita kitores taxis association ki pediang ya kata karai ka jonga ba dei ban penkut no shisundan ya kani ka jingwan kini ki jing ya kani jakpo jong ki wei ki bajala ha kani ka jala ka jongi namar ba om shim dei bala sedang mangi ladangi sedang lele mangi ngin poisya ka jingrem Henry kajing sedang kadai naki bat ba wat langi long baro kita kinong India Henry ki Asam kim shimlak hen yangi kum kita kinong India kilap pensange lot ya kita kitaksi kijongi kiba let sha Asam om tang kitaksi kilap pensange lot kita kali Meghalaya bandet sha Asam dikata kadai kaba kim shimla burum bat kim shimla pensyong dor bangi dei kita ki nong India bat kham tam ba ki pen ngat lang yang i ki pat ba baro ki pang ki basitom ki balet ki hospital ru ki la pen ngat lang yang i bat kita ki nong ya kawang mau kita ki nong le penjulor kali dikata kadai ke bom laban pedeng bat kata kar ding rai jonga hakani ke bangawan na ya ban ai jing kersian ya kita ki toris taksi drivers kadai ba nga ai be ya karai ba ni dei ban pen sange shi sundan dang la bangi sange ka kamai haddo shi banai lenteru lada ka sarkar kampat ai ya kata ka jubab kampat ai ya karai ba on pen sange no hang thia khana para ya kita ki tourist taksi ki bawan na asam kata ka de karai ke ba juat ke jonga ka ba ngidang la ba ngi du ya kata ka kamai shi banai arbanai ban ya bangi du ya ukhau ni sa asang kasi yang bagas nap hasil enter ka jing im ka jongi bat hadu ki pateng ki jongi bat lada ngidang bet biang ya kan ya kading pen bet ka sarkar ba ngindang up shi up ya kata ka por kumbala up ya ka reservation policy kanum po bat nang taru kini ki nong asam ru ki dei ki ba sngu baki mentoy ya ladi ki keloi bakin pendem Henry kila ong bakin num ai shu watang panyang ru bat kila pen ki lo dio bat ba dei kata ka ba ka gas ru ka ba kila pen do ki ba nila shitom lupa na dum kini ki banai dei kata ka ba haba ki pen iya ka bor ngiru kala suk bahaya ngipan mangin snok ti yaki bangiru ngin numla ban pedang ya kita ki kali asam bandung Meghalaya dang la bangi up ya kata karai haddu ba ka sarkar kan jubab no ngin dang yai beteng ya ki jin yaki